Sakramen Bakhuid. Hadien shiphang ba nga ong peit bha sha ka Eukharist, iwei khynnah kynthei barit i rah ka kti ba i ong, Phadar, nga la ïohi ïa u Jisu. Nga la ïohi ïa u Jisu. Nga ong, shisha phi ïohi ïa u Jisu? Hooid, u Jisu nga la ïohi, Phadar, u don hangne ha khmat jong ngi halor ka duwan. Nga la kylli uba heh ne uba rit. I ong, heh ruh um heh, rit ruh um rit. Haba nga peit ïa itai i khynnah, i long so serious. Bad i da ong, nga da ïohi ïa u Jisu. Nga ong, phi ïohi shisha? Hooid, nga ïohi. Nga la leit ban tap ïa ka khmat jong i, phi ïohi? Em. Nga weng noh ka kti jong nga, nga ong, phi ïohi? Hooid, Phadar, nga ïohi ïa u Jisu ba ïeng halor ka duwan. Para Khristan ba ïeit, kane ka dei ka jingïapher hapdeng ka Balang Katholik bad kiwei pat ki balang Khristan baroh kiba don ha ka pyrthei. Kane ka dei kawei ka jingmaïa kaba khraw tam, kaba ma ngi ki Katholik ngi ïapher na kiwei pat ki balang Khristan. Balei? Namar ba kiwei ki balang Khristan ki don ka jingkhawai U Trai, bad kiwei ki balang Khristan ki ïakynduh lang, bad da kata ka jingkhawai jong U Trai ruh ma ki ki ïashim bynta, da kaba ma ki ki ïabam, da kaba ma ki ki ïadih ïa kata ka u kpu bad kata ka khuri ha ka jingkhawai U Trai jong ki. Hynrei kawei ka jingïapher hapdeng jong ngi ki Katholik bad hapdeng jong kiwei ki balang ka long ba ma ngi ngi da ngeit shisha ba u Jisu u don ha ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan. U Blei ba shisha bad u briew ba shisha u don ha ka Eukharist bakhuid. Kane ka dei ka jingïapher jong ngi, ka Balang Katholik bad kiwei pat ki balang. Kiwei ki balang, haba ki don ïa ka jingkhawai U Trai, ki khot ïa kata ka memory, ka jingkynmaw ïa kaba u Jisu u la leh myn 2000 snem mynshuwa. Katba ma ngi ki Katholik, shisien ba u lyngdoh u la pynkylla ïa u kpu bad ka waiñ, ngi ong ba uto u kpu bad ka waiñ um dei shuh u kpu bad kam dei shuh ka waiñ, hynrei ka la long ka met jong u Jisu bad ka snam jong u Jisu. Ha ka ktien balang, ma ngi ngim ong shuh ba ka dei ka memory, ka jingkynmaw, hynrei ma ngi ngi ong ka enactment. Enactment, kaba mut, mynta, mynta kumne, u kpu la ka la long ka met jong U Trai, bad ka waiñ ka la ka la long ka snam ka jong U Trai. Sa kawei ka ktien ha ka Balang Katholik jong ngi ngi khot ïa ka ka transubstantiation. Transubstantiation. Bad kane ka ktien kaba mut kata ka jingkylla ha ka por kaba u lyngdoh u kyrkhu ïa u kpu bad ïa ka waiñ. Ha kaba u kpu u shim ïa kata ka jingkylla, ka waiñ ka shim ïa kata ka jingkylla. Ka substance ka dei kajuh, u dei u kpu. Ka substance ka dei kajuh, dei ka waiñ. Hynrei trans, la pynkylla ïa u kpu sha ka met ka jong u Jisu. La pynkylla ïa ka waiñ sha ka snam ka jong u Jisu. Nga sngew lyngngoh bha, shisien haba nga leit ban apply na ka bynta ka visa shapoh Calcutta ba nga mut ban leit sha America, na ka bynta ka mission preaching jong nga, ba hapoh embassy ki kylli ïa nga, ba nga ong ngan leit ka mission preaching, phi dei uei? Nga ong nga dei u lyngdoh Katholik. Phi dei u lyngdoh Katholik? Nga ong hooid. Ïathuh ïa ngi ka mut aïu transubstantiation. La slem nga la pule theology, nga la jan klet sa khyndiat ka mut aïu transubstantiation. Hynrei don bok ba nga dang kynmaw Bad nga la sngew phylla artat ba kumno ka America Embassy ka tip ban kylli ïa kata ïa uta u lyngdoh uba mut ban leit na ka bynta ka mission preaching. Para Khristan ba ïeit, kane ka dei ka jingmaïa kaba khraw bha ha ka Balang Katholik ka jong ngi. Bad ma ngi ki Katholik ngi ngeit ha ki kyntien ki jong u Jisu. Lada ma ngi ngi ngeit ïa ka jingdon jong u Jisu ha ka Eukharist bakhuid, ma ngi ngi dei ban ngam jylliew shuwa ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei katkum ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, u Jisu u la ong ïa kine ki kyntien: Nga la wan ba phin dup ïoh ïa ka jingim bad ka jingim kaba pura. Nga la wan ba phin dup ïoh ïa ka jingim bad ka jingim kaba pura. Da shisha U Blei jong ngi, haba u la wan na ka dur ka dar jong u Jisu na bymjukut, u la wan sha kane ka pyrthei ba ngin dup ïoh ïa kata ka jingim kaba pura. Bad shuh shuh, haba ngi phai sha ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 26. Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 28, sorry, ym dei 26, 28, ka dkhot kaba 20. U Jisu u ong, to tip skhem ba ngan sa don ryngkat bad phi barabor haduh ban da wai noh ka pyrthei. Haei u Jisu u don bad ngi barabor haduh ban da wai noh ka pyrthei? Hangne u la wan ba ngin dup ïoh ïa ka jingim kaba pura, bad un don ryngkat bad ngi ha ka Eukharist bakhuid, bad kane un ïai don haduh ban da wai noh ka pyrthei. Para Khristan ba ïeit, ngi dap da ka jingkmen haba U Trai u don ryngkat bad ngi ha ka Eukharist bakhuid, bad nga ong ïa phi, ngi long kiba don bok nalor kiba don bok eh. Bad haba ngi phai sha ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 24, u Jisu u ong kumne: U Khun jong u briew un ïap kumba ong ki jingthoh. U Khun jong u briew un ïap kumba ong ki jingthoh. Kaba mut ba une U Blei uba la wan na bneng sha kane ka pyrthei, u ai ïa ngi ka jingim kaba pura, bad u ong ngan don ryngkat bad phi, bad u pynkhreh ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong u. U pynkhreh, u khlem kren tang ban shu dep rukom. Hynrei u pynkhreh ïa kata da kaba ma u u ong, u Khun u briew un ïap kumba la thoh da ki jingthoh, da ki nongïathuhlypa, da ki prophet, da ki syiem, bad da kita ki jingpynkhreh kiba bun kiba U Blei u la pynkhreh shuwa ka jingwan ka jong u. Ha ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 28, u ong kumne: Kane ka long ka snam jong nga, ka snam jong ka jutang, ïa kaba yn pynphlei na ka bynta kiba bun, ban dup map ïa ki pop. Ban dup map ïa ki pop. Na kata ka daw ngi ong u Jisu u dei u khun langbrot ba tlem jong U Blei. Ngi ki Khasi ngi duwai, ngi kñia da u syiar. Hynrei kita ki briew sha kita ki ri sepngi, ha ka kur ka jait jong u Jisu, kita ki jait bynriew Hebru ki kñia da u khun langbrot. Bad dei na kane ka daw ba u Jisu u ong, nga long u khun langbrot. Bad dei kane kaba u Jisu u la ong, kane kan sa long ka snam jong ka jutang, ïa kaba yn pynphlei na ka bynta kiba bun, bad na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. U syiar, ngi ong u syiar khraw jutang, u sait ïa ki pap ki sang jong ka pyrthei. Hynrei katkum ka jingduwai jong u Khasi mynbarim u ong, tad haduh ban da phah hi ma me ïa uta uba lah uba ïai, u syntai u bulot, u kynrem u lyndan, u Syiem long doh long pun. U ban bah khala ïa ka pap ka sang jong u khun bynriew, shi khrum ka bneng, shi tyllup ka pyrthei. Tang shipor. Tang shipor. Haduh ban da phah hi ma me ïa uta u simpah u simsong uba dei u Jisu, U Blei, uba don ha ka Eukharist bakhuid, uba la kren da lade hi ba kane ka jingpynphlei jong nga ïa ka snam jong nga ka dei ka jingmap ïa ki pop jong kiba bun. Ma nga bad ma phi ba don hangne para Khristan ba ïeit baroh, ïa ki pop jong ngi wat la ki heh, la ki saw, la ki khraw, la sait lut ïa ki pop jong nga bad jong phi da ka snam jong u Jisu, uba dei u khun langbrot Bethlehem jong U Blei. Kane ka dei ka jingpynkhreh jong u Jisu na ka bynta ban sait ïa ki pop ki sang jong ngi baroh. Bad ka jingdon jong u Jisu ka long bad ngi ka long, nalor ba u sait ïa ki pop ki sang jong ngi, un ïai don bad ngi da kine ki kyntien kiba ong, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ngan sot na ka Jingthoh Bakhuid ba phin nang skhem bha. Ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 19. Nangta u Jisu u la shim ïa u kpu, u la ainguh ïa U Blei, u la kdiah bad u la ai ha ki synran, u da ong, kane ka long ka met jong nga, ïa kaba la aiti na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Phi, u Jisu u ong, leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Te na kane ka daw ba ma ngi ki Katholik ngi ngeit ïa ka jingdon ba pura jong u Jisu ha ka Eukharist bakhuid. U Jisu u khlem shim tang ïa uta u kpu ban ong, shim bad bam, kane ka long ka doh jong nga. Shim bad dih, kane ka long ka snam jong nga. U Jisu u khlem leh tang shisien ïa kata ka enactment lane ïa kata ka kam kaba phylla na kiba phylla tam. Hynrei u ai ïa kane ka bor ha ka balang jong u da kaba u ong, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Bad dei kane ba ka Balang Katholik ka ïai leh ba man la ka minit ha ka pyrthei baroh kawei don kawei ka Mass bakhuid. Khlem sangeh, ha ka pyrthei baroh kawei don ka Mass bakhuid man la ka shi minit ha kaba ngi pynmynta ïa kane kaba u Jisu u la ong, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ïa kane kajuh ka kyntien kaba u Jisu u ong, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga, ngin sa ïoh ruh na ka shithi jong u Paulus sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 11, kaba i Father Pascal i dang shu dep ban pule dang mynta. Kata sien ba phi dih, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ngan pule kham nalor, 25. To shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Kumta ïa ka khuri ruh, ynda u la lah bam u ong, kane ka khuri ka long ka jutang ba thymmai ha ka snam jong nga. Bad kata sien ba phin dih, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Phi, u repeat arsien hangne. Arsien u repeat, u ong kajuh shi kajuh. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Gospel Lukas ruh, hangne ruh, Paulus bakhuid, ba nyngkong sha ki Korinth, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Kaba mut man ka por ba ngi pynlong ïa ka jingkñia jong ka Mass bakhuid, hangne halor duwan u don U Blei uba im. Bad dei kane kaba ka Balang Katholik ka dang ngeit skhem triang ba u Jisu u don ha ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan. Dei kane kaba pynpher ïa kiwei ki balang na ka Balang Katholik. Ba kiwei ki shu ong ka memory, Ka dei tang ka jingkhawai U Trai, ka dei tang ka jingkynmaw ïa kaba U Jisu u la leh myn 2000 snem mynshuwa. Ma ngi pat ngi ong em. Kaba U Jisu u la leh myn 2000 snem mynshuwa, u la ai ha ngi bad u da hukum ïa ngi. U da hukum, u da demand ïa ngi. Leh ïa kane barabor ban kynmaw ïa nga. Namar ba ngan don ryngkat bad phi haduh ban da wai noh ka pyrthei. Bad U Jisu u don bad ngi ruh mynta ha ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan. Na ka bynta kane ngin ïa ong lang, ïaroh ïa U Trai. Ong jam, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga tharai lada ngi dei ban ïaroh ïa u syiem, ïa u patsha, lada ngi dei ban ïaroh ïa kino kino ki riewkhraw jong ka pyrthei, nga tharai katno ka jingsngewkmen ka mynsiem ban ïaroh ïa U Blei uba don ryngkat bad ngi ha ka Eukharist bakhuid tam jong ka duwan. Te nga kwah ban ban sa kane kawei khyndiat kaba donkam bha. Ba lada U Jisu u shu ong, nga shu mutdur, shu mutdur ba une u kpu u dei ka doh jong nga. Bad shu mutdur ba kane ka waiñ kaba nga ai ïa phi ka dei ka snam jong nga. U Jisu u khlem ong nga shu mutdur. Ka Jingthoh Bakhuid ka ong kumne ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6. Ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 66 ter ter phin leit haduh 67. Ka ong kumne. Namar jong kane ka jinghikai, bun ki nongbud jong u ki la phai dien noh, bad kim treh leit shuh bad u. Ki la thut. Une u briew ïa u kpu u ong ka doh, ïa ka waiñ u ong ka snam. Ka ktien jong U Blei, Gospel Ïoannis ka ong, ki la thut bad kim treh leit shuh bad u. La kren shai hangne. Namar kane bun na ki nongbud jong u ki la phai dien bad kim treh leit shuh bad u. Ha ka dkhot kaba 67. Kumta U Jisu u la ong ha ki 12 ngut ki synran, te ma phi ruh phi kwah ban leit noh? Ha ki 12 ngut kiba bud ïa u man la ka sngi, te phi ruh phi kwah ban leit noh? Namar bun ki la ïaphet. Une u bieit phi mat ne. Kumno ïa u kpu ong ka doh jong nga, kumno ïa ka waiñ ong ka snam jong nga. Te u kylli sa ïa kita kiba dang ïashong, kiwei la ïaphet. 12 ngut ki dang don, kylli te phi ruh phin leit noh na nga? U dang ban ïa kata. Ban da dei ba u shu mutdur, ban da dei ba ma u shu ong shu tharai kein ba ka dei ka doh jong nga, shu tharai kein ba ka dei ka snam jong nga, lada u ïohi ba bun ki briew ki la phet. Un ong, ei, ap shuwa, ap shuwa, ap shuwa. Nga khlem mut shisha re phi ban ong ba ka dei ka doh jong nga, ba ka dei ka snam jong nga. Em phi ap shuwa, ap shuwa, ïa phet. Nga shu mut ban ong shu mutdur te phi. Just fantasize. Shu mutdur, shu pyrkhat. Te hynrei U Jisu u khlem compromise ei ei ruh em. Khlem compromise. Wat lada kiwei ki la phet, u dang ïai ban pynban, bad u da kylli shai kdar ïa ki synran jong u 12 ngut, te ma phi ruh phin leit noh na nga? Kane ka pynshai kdar. Ka pynshai kdar, ko hynmen ko para ba ïeit, ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka Eukharist bakhuid ba u da mut da shisha ba ka jingdon jong u ka da long da shisha shisha, kaba ma ngi baroh ngi dang ngeit haduh mynta ha ka Balang Katholik jong ngi. Ha ka dkhot kaba 68, u Simon Petrus u la jubab ïa U Jisu. U ong kumne, Ko Trai, shano ngin leit? Me, me don ïa ki ktien kiba ai ïa ka jingim bymjukut. Ngi ngeit, ngi tip ba me long U Khrist, U Khun jong U Blei. Ngi ngeit, ngi tip ba me long U Khrist, U Khun jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Petrus u la kren ha ka kyrteng jong baroh ki synran ki jong u, bad u ong, ngi tip te Jisu. Me, me dei U Khun jong U Blei. Me dei U Khrist uba la wan sha kane ka pyrthei. Me dei U Khun jong U Blei. Ngi tip bad ngin ym leit noh na me lano lano ruh. Bad kine ki 12 ngut ki synran jong U Jisu, nga ong ïa phi, ki skhem khlem don ba phet wei ruh na U Jisu. Balei? Namar kine ki la don 3 snem kynthih bad U Jisu. 3 snem kynthih bad U Jisu. Bad kata ka jingdon jong ki, ki la ïohi ki jingmaïa kiba khraw. Uba ïap saw sngi la sma iwtung, mihpat ha ka hukum jong U Jisu. Ka duriaw Galilea ka jai jai ha ka hukum ka jong u. Ki ksuid kiba la pynjynjar ïa u briew ba don mih na lum jyntep, ha ka hukum jong u kohnguh, rung ha ki sniang bad kylla lyndang lut. U tim ïa u diengsoh dembur, u ïap tram na khlieh ka jait. Pynpeit ïa uba matlah, pynïohsngew ïa uba kyllut, u pynïaid ïa uba dkoh, bad u la bsa ïa ki 4000 ngut ha kawei ka teng, bad u la bsa ïa ki 5000 ngut ha kawei ka teng. Bad kita dei tang kiba kham heh ba nga ong ïa phi. Da ki hajar tylli ki kam bah kiba khraw kiba U Jisu u leh, ki synran jong U Jisu ki ong, kan eh aïu ïa U Jisu ban ong, une u kpu ka dei ka doh jong nga. Kan eh aïu ïa U Jisu ban ong, kane ka waiñ ka dei ka snam jong nga. Bad ki ngeit beit ïa kita ki kyntien jong U Jisu, bad ki ong, Trai, shano ngin leit? Me don ki ktien jong ka jingim bymjukut. Nga pynkut da iwei i jingjia iba jia shisha. Bad ine i jingjia ba jia shisha i dei shaphang jong uwei u briew ba kyrteng u Scott Hahn. Scott Hahn u dei u Protestant minister. U dei Protestant minister. Ka autobiography jong u ka dei Rome, Sweet Home. Rome, Sweet Home. U la rung sha ka balang ha ka snem 1986 ha ka sngi Paskha. Mynta u Scott Hahn u dei uwei na ki briew bakhraw jong ka balang Katholik. U dei u international recognized Catholic theologians and apologists. U dei u briew bakhraw. Bad une ha ka autobiography jong u ong, nga rung sha ka balang Katholik dei tang namar ba nga skhem ha ka jingdon jong U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ïa kaba ngi shem ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6. Bad u ong, katba nga dang pule, katta nga dang skhem. Katba nga dang pule, katta nga dang shem ïa ka difference lane ka jingïapher hapdeng ka balang Protestant kaba shu ong ka jingkhawai U Trai ka long symbolize. Symbolize. Kaba dei tang ka jingmutdur. Katba ha ka balang Katholik ngi shim ha ka lor ki kyntien kiba U Jisu u kren ha ka jingthoh bakhuid. Para Khristan ba ïeit, ngi kum ki Khristan jong ka balang Katholik da shisha, kiba ngeit ïa ka jingdon bapura jong U Jisu ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan, nga khot ïa phi baroh ha kane ka por, to ngin ïa ïeng lang baroh ha kane ka por, bad ngin shim ka jingrwai ka nambar 191, ko Sakramen ko Trai. Une u sakramen um dei tang u sakramen, um dei tang u host, um dei tang u kpu, hynrei u dei U Trai, u dei U Blei uba don ryngkat bad ngi. Ka choir kan ai ïa ngi kane ka jingrwai ba sngewphieng, ko Sakramen ko Trai. Ngin rwai tang lai dkhot. Kpu, hangne halor duwai ka sakramen jingim. Skhem ha me Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Dem la ki khlieh ban mane ïa u Jisu bad phi lah ban shong. Ngi ïaroh, ngi pyndon burom ïa u Jisu man la ka por ba u don ha ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan. Shong baroh. Shong baroh. Para Khristan ba ïeit da shisha. Ka jingdon jong u Jisu ha ka Eukharist bakhuid ka dei kata ka tyllong, ka thymmei, ka kliar, ka tynrai duh jong kiei kiei baroh ha ka Balang Katholik jong ngi. Palat ban ïa jingduwai Rosary, palat ban ïa jingduwai Divine Mercy, palat ban ïa ki novena, palat ban ïa ka procession ba kaba ngin ïaid da ki million na ki lak lak ngut. Ka jingmane jong ngi ïa u Jisu bad ka jingdon jong u Jisu ha ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan ka dei kaba kordor na kiba kordor tam na ka bynta jong nga bad jong phi kum ki Katholik. Bad halor kane ka tynrai jong ka jingdon jong u Jisu ha ka Eukharist bakhuid, ka Balang jong ngi ka don hynñiew tylli ki sakramen. Bad kine ki hynñiew tylli ki sakramen ki mih na kane ka thymmei jong ka jingdon jong u Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Sakramen baptisma, sakramen jingpynskhem, sakramen bakhuid tam ka duwan, sakramen jingmap pop, sakramen jingpynsleh ïa kiba pang, sakramen jingkyntang lyngdoh, bad sakramen jingkyntiew kurim. Nga sngewkmen ba hapdeng jong phi kiba bun mynta, kiba bun kiba don hangne mynta, ba i Phadar Rangbah i la ong ïa nga, kiba la wan na ka Balang, na ka Balang Presbyterian, don kiba la wan na ki fellowship, bad kiba la wan na kiwei kiwei ki niam ki don hangne mynta ka sngi, kum ka jingpynkhreh jong ki na ka bynta ban rung sha ka Balang Katholik. Na ka bynta kane ruh ngi ïaroh ïa U Blei bad ngi ai ka burom ïa u, namar dei ma u ba khot ïa phi. Dei ma u ba khot ïa phi ban rung sha ka Balang. Ha ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 31. Lynnong kaba 3, ka dkhot 31. Uta u Nicodemus, u Pharisi uba stad bha, u la leit sha u Jisu. U dei ruh u rangbah jong ki Jiw. U la leit sha u Jisu bad u la ong ïa u Jisu, ko Rabbi, te hato kiei ki dak ki shin ba me lah ban pyni? Kiei kita kiba me lah ban pyni ki dak ki shin? U Jisu u phai ktien sha u bad u ong kumne, nga ïathuh ha phi ka jingshisha, ym don uba lah ban ïohi ïa ka hima U Blei lymda khap biang ïa u. Ym don uba lah ban ïohi ïa ka hima jong U Blei lymda khap biang ïa u. Wat ban ïohi ïa u Jisu ha ka Eukharist ruh ngin ym lah lymda khap biang ïa ngi, da kumba ong u Jisu. U Jisu u ong, nga da kren ïa kaba shisha ha phi, ba ym don uba lah ban rung ha ka hima jong U Blei lymda kha ïa u na ka um bad da u Mynsiem Bakhuid. Yn ym don uba lah ban rung ha ka hima jong U Blei lymda kha ïa u da ka um bad da u Mynsiem Bakhuid. Da ka um, baroh baroh lah ban kha. Da ka met, hooid, la sngewthuh ïa ngi baroh la kha ha ka met da i mei jong ngi. da i pa jong ngi. Hynrei da ka um ruh, don bun ki balang kiba la ai ïa ka um ruh ïa kiba bun, bad ka balang jong ngi lada la pynbaptis ka balang Presbyterian ba la theh um ka balang Presbyterian ruh, ngi ym donkam shuh ban theh um biang. Okay, fine. Tang na ka bynta ban theh um. Hynrei kane kawei kaba donkam bha. Donkam sa ban kha da ka bor jong U Mynsiem jong U Blei. Sa da ka bor jong U Mynsiem jong U Blei. Kane ka long kaba donkam eh. Phi kiba mut ban rung sha ka balang Katholik hooid, phi la long fellowship, phi la long Presbyterian, phi la long balang U Blei bad kumta ter ter. Hynrei U Jisu u khot ïa phi mynta, ba ïa phi yn sa pynkyntang kyrpang kyrpang, ban sa pynkha ym shuh tang da ka um. Hynrei yn sa pynkha ruh da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kane keiñ kaba donkam nalor kiba donkam. Ïa kaba la kha na ka doh, ong ka dkhot ba 6. Ïa kaba la kha na ka doh ka long ka doh. Bad ïa kaba la kha na U Mynsiem ka long mynsiem. Te phi phin sa rung sha ka balang Katholik ha kine ki sngi ki ban wan. Kynmaw ba ïa phin sa kha ha ka bor jong U Mynsiem Blei, da ka bor jong U Jisu, phin sa nang ïohi ïa ki jingmaïa kiba khraw kiba ka balang Katholik ka don. Sa kawei ka sakramen kaba ma phi phi dang ïa pynkhreh mynta. Phi kiba ïa don hangne, kiba la wan khnang khnang na ka bynta kane ka procession jong ngi ha une u snem 2020. Ha kane ka jingmane sakramen, i Phadar la khot khnang ïa phi ba phi dei ban nang ngam jylliew ha ka jingmaïa jong ka balang Katholik. Ïa kane ngin sa shem ha ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 19. Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot 4 haduh 6. Sngap bha ïa kine ki kyntien. U Jisu u la jubab, phim pat shem pule ïa kane ha ka jingthoh. Haba kita ki Pharisi ki la leit ban kylli ïa u Jisu, ka bit ne em ïa u briew ban pyllait tnga noh na kano kano ka daw. U Jisu u kylli ïa ki da kawei pat ka jingkylli, hato phim pat ju pule ïa ka jingthoh? Ba ha kaba sdang u nongthaw u la thaw ïa ki shynrang bad kynthei. Bad u la rai na kane ka daw ba u shynrang un ïehnoh ïa la u kpa bad ka kmie, bad un ïasoh lang bad la ka tnga. Bad ki arngut kin kylla long kawei, kumta kim long shuh arngut, hynrei kawei. Namar kata u briew um dei ban pynkhlad ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang. Ki briew kin ym lah shuh ban pynkhlad ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang. Kane ka dei sa kawei ka sakramen kaba da ka jingwan jong u Jisu sha kane ka pyrthei u la kyntiew ïa ka shongkha ka shongman, ka synjat ka lajor ba kan long ha ka hok katkum ka hukum. Ym shuh ba shu ïa shongkha kum ïa shong ki mrad ki mreng, hynrei u la kyntiew ïa ka sha ka kyrdan kaba shalor eh. Bym don mano mano ba lah ban pynpra biang ïa ka. Ym don briew, ym don mano mano ka bor sla pyrthei kaba lah ban pynkhlad ïa kine ki arngut, naba kim long shuh ar hynrei kawei. Bad dei tang ka jingïap kaba lah ban pynkhlad ïa ki. U Jisu u la wanrah ïa kane ka jingkhraw jong ka shongkha shongman da kaba u la kyntiew ïa ki ïing ki sem jong ngi sha kata ka kyrdan sakramen. Da ka jingdon jong ka Eukharist bakhuid, yn pyndep ïa ka sakramen jong ka baptisma ïa phi. Da ka jingdon jong ka Eukharist bakhuid, yn pyndep ïa ka sakramen jong ka jingkyntiew kurim ïa phi. Ka Balang Katholik over the years kam pat lah ban pynjem ïa kane ka jingthoh. Ki don bun kiba pyrshang ban twist and turn ïa ki jingkren jong u Kpa Bakhuid Pope Francis dang tang ha kine ki sngi ki por ba la leit noh. Oh, ba u Kpa Bakhuid Pope Francis u long pro gay marriage bad kumta ter ter. Bad ki la twist ïa ki kyntien jong u, phi kiba ïa peit ha ki WhatsApp bad kiwei kiwei ki social media phi ïohi. Kumno ki la pyrshang ban wanrah ïa ki jingmut pyrthei halor ki jingkren jong u Kpa Bakhuid. Hynrei nga ong ïa phi, ka Balang Katholik haduh mynta ka dang bat beit ïa kaba U Blei u la pynïasoh, u briew un ym pynkhlad. U Syiem Henry baphra jong ka ri Bilat, haba u la thait noh ïa ka kurim jong u, ka Catherine of Aragon, u la kwah ban ïashong noh bad ka Anne Boleyn, kawei pat ka briew na ïing syiem. Na ki daw ki bym da sngewtynnat eh hana ba kam don ïa uta u nonghiar pateng, uta u khun shynrang. U la ong ïa u Cardinal Wolsey, khie leit sha Rome bad sa pyrshang ban ïoh ka jingbit ba ngan ïathoh noh bad kane kawei pat. Haba u Cardinal Wolsey u la leit ban pan jingbit, u Kpa Bakhuid u ong, em khun, kane kam dei ka hukum jong nga. Kane ka dei ka hukum jong U Blei. Kane ka dei ka hukum jong U Blei. Ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang, u briew un ym pynkhlad. Sngewsih ban ïohsngew ba u Cardinal Wolsey ka jinglong tymmen, namar ba um lah ban ïoh ïa kata ka divorce na ka bynta u Syiem Henry baphra lane ban un ïathoh biang. U la shah pynryngkang par ha ka jinglong tymmen. Bad haba u la shah pynryngkang par, u la ong ïa kine ki kyntien kiba sngew myllung bha: Ngan jin da la shakri ïa U Blei jong nga kumba nga shakri ïa u syiem, un ym ïeh noh ïa nga ha ka jinglong tymmen. Un ym ïeh noh ïa nga ha ka jinglong tymmen. Para Khristan ba ïeit, nga shu kwah ban ban tang kine ki artylli, namar ba hangne hapdeng jong ngi mynne ka sngi ki don bun ki ban ïoh baptisma bad ki don bun ki ban ïoh ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. To ai U Trai un don ryngkat bad phi, bad katba phi dang pynkhreh, katta phin dang skhem ha ka jingim Khristan jong phi. Katba phi dang pynkhreh, katta phin dang skhem ha ka longïing ka longsem jong phi. Naba u dei une U Jisu uba don ha ka sakramen bakhuid tam jong ka duwai, u ban teh song ïa phi, u ban pynlaitluid ïa phi, bad u ban pynsngewthuh ïa phi ïa ki jingmaïa baroh kiba ngi don hapoh ka Balang Katholik. Ha kane ka por to ngin ïa ïeng lang sa khyndiat ban shim ïa ka jingrwai Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, nambar 220. 220, Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me Jisu, da shisha. Bad ki kyntien jong me kin long doh long snam ha ka jingim jong ngi. Ka choir kan ai ïa ngi kane ka jingrwai lai dkhot. Me dei u Syiem jong nga, bad u Nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko Lord jong nga. Ngin mane ïa u Jisu. Bad ngin ïeit ïa u Jisu. Naba u dei u Blei jong nga bad u Nongpynim jong nga. Jong nga. Jingkmen jong nga. Jisu ko Blei jong nga. Jisu ko lok jong nga. Shong baroh, shuwa ba i Phadar Rangbah in pynlong ka jingduwai jingkyrpad na ka bynta ki jingdonkam jong ka pyrthei baroh bad ka jingdonkam jong iwei pa iwei. Nga shu kwah ban phai sha u Jisu, ba u Jisu u dei u nongbeh ïa ki ksuid ki khrei baroh, bad u Jisu u dei u nongbeh ruh ïa ki jingpang ki jingshitom baroh. Wat la ka por kam shah shuh ba ngin kren halor kane ka phang, hynrei nga duwai ha khmat jong me ko Jisu, ba men ïarap ïa kiba bun kiba pang kiba shitom. Kumba ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 40, ngi ïohi kumno me la pynkoit ïa ka khun jong u Jairus kaba dang don tang 12 snem. Bad katba me dang mut ban leit sha ïing jong ka, ha lynti la ïakynduh sa ïa kawei ka kynthei kaba la pang 12 snem pat. Kawei ka khynnah dang 12 snem ka rta, kawei pat na ka jingpang mih snam 12 snem. Kynrad ba ïeit, kine baroh ki dei ka bor jong me, ba me don ka bor ban leh ïa baroh ki kam. Kaba la pang 12 snem ka la ïoh jingkoit tang da kaba ktah ïa ki jaiñ jong me. Bad ka khynnah ba 12 snem ka la ïap. Bad kiba ha ïing ki ong nai pynthut shuh ïa u Kynrad, ka la ïap. Hynrei ma me mem shym la sngap ïa kata. Bad ïa kata kaba dang 12 snem ruh me la kheiñ kor, ñiew kor ïa ka, bad me la pynkoit ïa ka. Jisu, wat la da u paidlang uba dei ban wan sha kane ka procession ba mynta u snem kim don hangne. Hynrei ko Jisu nga duwai na ka bynta ki hajar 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 lak lak ngut kiba don ha lai tylli ki diocese, ba men ktah ïa ki. Naba me dei U Blei uba don bor haduh katta katta. Bad me lah ban pynkoit ruh wat ïa kito ki bym don hangne. Ha kaba ka ktien phareng ka ong healing in absentia. Healing in absentia. Wat lada kiba pang kim don, hynrei me don ka bor ban pynkhiah ïa ki. Bad ngi ïohi ko Jisu ba me la pynkhiah ïa u shakri jong u rangbah shispah haba ngi phai sha ka gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 5. Ngi la ïohi ko Jisu ba me la pynkhiah ïa ka khun jong ka nongkana ha ka gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 15. Bad ngi la ïohi ruh ba ma me, me la pynkhiah ïa u khun jong u nongsynshar u bym don hangta ha ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4. Da ki lak ngut kim don hangne mynta ka sngi ko Trai Jisu. Hynrei nga kyrpad rit ha khmat jong me ba men ktah ïa kiwei pa iwei, ba men kyrkhu ïa kiwei pa iwei. Khamtam kito kiba thiah hapoh jingthiah, kito kiba don hapoh hospital. Bad ngi duwai kyrpang na ka bynta i Bishop Victor ruh iba don hapoh hospital mynta, ba in ïoh kloi kloi noh ïa ka jingkoit jingkhiah da ka bor jong ka jingïaduwai lang jong ngi. Bad baroh kiba don ha hospital, ha ki hospital ba bun hangne Shillong, Jisu, nga duwai ba men pynkhiah ïa kiwei pa iwei. Me don ka bor. Kynrad ba ïeit, u Lyngdoh Nongsharai jong kane ka Cathedral Parish in sa pynlong hi ïa ki jingduwai, hynrei ngi shaniah ha me. Namar katkum ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 13, ma me hi Jisu me la ong ïa kine ki kyntien, ngan leh kat kaba phi pan ha ka kyrteng jong nga, ban dup pynpaw ïa ka burom jong u Kpa jong nga. Ngan leh kat kaba phi pan ha ka kyrteng jong nga. Bad ha ka shithi banyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14, me la ong, lada ngi pan ei ei katkum ka mon jong me, men shah shkor ïa ki jingduwai jong ngi. Men shah shkor ïa ki jingduwai jong ngi. Jisu ba ïeit, ha kane ka por, to shah shkor ïa ki jingduwai jong ngi ha kane ka khyllipmat. Ngin ïa sngap jar shuwa mynta shiphang ba ngin buh ki jingthmu kiba kyrpang. Nyngkong eh ka jingim shimet shimet. Ha ka jingim jong ka ïing ka sem. Ka don ka jingthut ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ka jingbymkohnguh ki khun ki kti. Ka jingïaid la ka jong ka lynti. Ka jingïapher jingmut hapdeng u kpa bad ka kmie. Don ka jingpang jingshitom ha ka ïing ka sem. Don ka jingjynjar ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem. Ki kam ki jam kim ïaid beit bha. Ka jingïoh jingkot kam thikna. Don ka jingim ha ka pop ha ka ïing ka sem. Don hapdeng ka jingtlot jingngeit ha ka ïing ka sem. La kum leit ban peit phah khan phah kñia pynban. La wad ïa ki nongïarap kiwei pat ha jaka ba ngin aiti ha U Blei. Ngin ïeng lang mynta ha kaban aiti ïa lade shimet shimet ïa ka ïing ka sem jong ngi, ïa ki ba ïeit ba thoiñ ka jong ngi, ïa ka parish ka jong ngi, ïa ka diocese ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ïa ka ri ka jong ngi, bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Da ka jingkynut lang da ki sur jingrwai ban ong ïa U Jisu ba ngi ïeit palat ïa u, ma u u la tip lypa, u la ïohi lypa ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Ngin kyrpad ïa u nyngkong eh ba un ai ka jingkoit ka jingkhiah ïa ngi. Kumjuh ngi buh ïa u Father, ïa u Bishop Victor ba don mynta hapoh Nazareth Hospital, ba U Blei un ri un sumar ïa i ban ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah. Rah ïa ka kti kamon jong phi sha U Jisu ban ong biang, to pynkoit ïa nga. Ngin ïa kynut. Kynrad ba ïeit eh, ngi phai sha me ba men map ïa ki pop jong ngi. To isynei ïa nga, A Blei, katkum ka jingïeit jong me. To pyndam ïa ka pop jong nga da ka jingsbun bakhraw ka jong me. To sait phar ïa ka sang jong nga. To pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. To kat ïa la ka dohnud, ym ïa ki jaiñ jong phi. To wan phai sha U Blei Kynrad jong phi, naba u long uba sbun bad uba isynei, uba suki ban bitar, uba pyndap tang da ka jingïeit bad uba ym bynnud. Ngin rwai ïa U Jisu ba ïeit ba un map ïa ki pop jong ngi. Ko Jisu ba ïeit. Ngi duwai ba ngin long kiba khuid, kiba khuid ka dohnud. Jisu u la ong, suk kiba khuid ka dohnud kin sa ïohi ïa U Blei. Suk kiba pynïasuk ba sa khot ïa ki, ïa phi ki khun jong U Blei. Ko Kynrad ba ïeit, ngi kwah ban long ba khuid. Ïarap ïa ngi Kynrad ba ïeit ba ngin long kiba khuid. Ka snam jong U Jisu Khrist, Khun jong U Blei, ka pynkhuid ïa ngi na ka pop ka sang jong ngi baroh. Da ka snam ka jong me, me la siewspah na ka bynta Blei ïa ki briew ba man la ka jait kynja bad man ka ktien ka thylliej, ki jaitbynriew na satlak ka pyrthei. Pynkhuid ïa ngi, ko Jisu. Pynkhuid ïa nga. Ko Jisu, pynkhuid ïa nga. Ko Jisu ba ïeit, to pynkhlaiñ ïa nga. Da ka jingshah sympat jong u ïa ngi la pynsuk. Kynnoh. Kynrad ba ïeit, ngi donkam ïa ka jingïada ka jong me. Ka jingïada ka jong me ha kane ka por kaba eh, haba ngi don hapdeng kane ka khlam ka jingpang coronavirus. Ai ba ka ksangti ka jong me kan piar halor jong ngi, ko Jisu ba ïeit. Kumba me la ong, wat tieng, nga la pyllait ïa phi. Nga la khot ïa phi da ka kyrteng ka jong nga. Phi long jong nga. Lada phi ban kam lem ka duriaw, ngan don ryngkat bad phi. Lada phi dei ban jam lem ka wah, phin ym ngam jyllop. Lada phi dei ban klan lem ka ding, phin ym ing. Ki thylliej ding kin ym jliah ïa phi. Naba nga long U Trai U Blei jong phi, uba khuid ki Israel, u nongpynim jong ngi. Ko Trai, to ïada ïa nga. Ngin ïa rwai. Ko Jisu, to ïada ïa nga. Ngin khot ïa U Jisu ba un ïaid lang ryngkat bad ngi. Ngin kynnoh. Te kumta wat tieng, naba nga don ryngkat bad phi. Wat khaw ei, naba nga long U Blei jong phi. Ngan pynkhlaiñ ïa phi. Ngan kynpham ïa phi. Ngan shan bor ïa phi. Bad ngan pynjop ïa phi da ka kti kamon jong nga. Naba ma nga nga long U Trai U Blei jong phi, ba khuid ki Israel. Ngan ïa ïaid lang bad phi. Ngin rwai lang, ngin ong biang, ïaid lang bad ngi. ngi duwai na ka bynta ka jingsuk. Ka jingsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ha ka mynsiem ka jong ngi nyngkong. Ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Ha ka state jong ngi. Ha ka ri India ka jong ngi. Ha ka pyrthei baroh kawei. Ngi thrang ïa ka jingsuk. Pynut. Jisu ba ïeit, me la ong, ka jingsuk nga ai ïa phi ym kumba ai ka pyrthei. Wat khuslai bad wat sheptieng. Ngi don shibun ki jingtieng, Kynrad ba ïeit. Ki ïing ki sem jong ngi ki dap da ki kynrum kynram suda. Ngi dap da ka jingbym lah ban ïamap iwei ïa iwei pat. Ngi ïa ïoh kdew kti iwei iwei pat. Kynrad ba ïeit, ha ka imlang ka sahlang jong ngi ka don ka jingbymsuk, ka jingkwah burom. Ngi duwai na ka bynta ka state ka jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka ri India ka jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka diocese ka jong ngi. Ngi donkam eh ïa ka jingsuk, Kynrad ba ïeit. Ale ko Jisu ba ïeit, ai jingsuk ïa ngi. Ngin ïa dem khohsiew, ngin ïa rwai ka jingrwai To Ngin Dem Ngin Ïa Mane. Ngin shim ïa ka number kaba 179. 179. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquiae sti tribueque sumus, Ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugete sentiemus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ngin ïa rwai biang ka jingrwai Ko Jisu ba ïeit, nga ïeit ïa me. I Phadar in sa leit kyrpang ha ki jaka baroh hajan hajan jong phi, in sa ai ka jingkyrkhu ba kyrpang ïa phi. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ki hynmen para jong ngi ban ïoh ïa ka sakramen jingpynskhem bad pynrung balang bad ka sakramen jingkyntiew kurim. Ngi duwai kyrpang ha U Jisu. Buh ka jingthmu jong phi kyrpang ha U Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi kyrmen ha me ko Jisu. Ngi bret tylli ha me ko Jisu. Ngi ai ka jingthap kti ïa u Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Mynta ngin sa ïoh ka jingrwai pynkut na ka choir jong ngi. Jisu tang ban pyrkhat ïa me, dohnud ka shlei jingkmen, 123. Ngin leit phai nangne tang ban pyrkhat ïa u Jisu. Ngi la ïohsngew ba u Jisu u don ryngkat bad ngi ha ka Eukharist bakhuid. To ngin ïaid na kane ka jaka sha la ki ïing ki sem bad ngin pyrkhat tang ïa u ba un don ryngkat bad ngi barabor. Ngin ïa rwai lut baroh ki stanza. Jisu ka dei ka kyrteng kaba ngi sngew ïeit tam. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 u jingkynmaw jong Jisu, jingkmen jong ngi to long. Jisu, jingkmen jong ngi to long. Bad jingkyrmen jingsuk lawei. Bad jingkyrmen jingsuk lawei. Burom jong ngi to ai katne. Burom jong ngi to ai katne. Kan sah ha me junom junom. Kan sah ha me junom junom. Ïeng sngewbha, ïeng ban ïarah kti. Jisu. Rah baroh tylli ki kti. Jisu. Jisu. Ko jingkynmaw bathiang. Jisu. Jisu. Jisu, Jisu, u jingkynmaw bathiang. Ka burom kan long U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ba la long ba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Nga ai khublei kyrpang ïa Father Leo Mary Lyndem, ba dei u paralok ba ïeit eh jong nga, ba la khreh lang naduh por klas 6 hapoh Laimer ha u 74. Sngewbha shong ba i la wan ban animate ïa ngi. Nga ai khublei ïa ka Saint Cecilia Choir. Khublei shibun. You make a big, big difference today. Thank you so much. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, un nang siew kylliang ïa phi, ban ai ka sur kaba syiang shuh shuh. Bad nga ai khublei ïa ka Sascom T7, kaba la pynlah ban pathai ïa kane ka jingmane jong ngi sha kiwei pat. Nga ai khublei ïa ki baroh khoit ki dkhot jong ka Sascom. Nga ai khublei ïa ki volunteers baroh naduh mynne mynstep haduh mynta. Bad ïa phi ki paid jong U Blei. Nga ai khublei kyrpang kyrpang ïa kiba dei ban ïoh ïa ka sakramen jong ka jingpynskhem bad ïa ka jingkyntiew kurim. Te, ynda kiwei ki la mih sngewbha kiba dei ban ïoh ïa ka sakramen jingpynskhem, kin ap hangne khyndiat. Nga don kaei kaei ban batai ïa phi, khamtam eh ka jingpyntip haba ïadei bad kane ka sakramen. Te kiwei ki lah ban ïa mih, hynrei kiba dei ban ïoh ka sakramen jingpynskhem, kin sngewbha ban ap hangne. Ko Dohnud Bakhuid Tam U Jisu, ko Maria ka nongrep ki Khristan, ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.